Shapi ki viewers but ki subscriber ba e chonga lada pis ngodai sashim yaka lada pis ngolai sabret yaka nre yaka e ka banga kwa ban kren hapo ka mensim ane kwa ban ong hapo ka mensim hapan pen pau hang ni nga keren nang ni om ba ngan yero ya kisang balang lani ngan yero ya ki pulit nre nga keren kat kum ke jing suthu ka jonga ngandum beng ya kisang balang bat ngandum beng ya ki pulit nre ka ei ka ba ngakwa ban ong kalong kisang balang ki yang na penta ka hok ki judawa na kapor syakapor ya ka jing pli dukan pathar jong ki bar jala ka KSADC Khashil Autonomous District Council kalaju penpau ban kendra ya ki trading license nak banta kedukan jong ki bar jala habadon ka KSADC ki bar jala haba pli ya kedukan ki don kam ban le ya ka trading license om ban supli pathar te kane ka issue kam dai tang banta kam dai ta ka hitu ndai labun snam ta ki post nam labun teli ki NGO labun teli ki sang halang ki biju persya kani nakapor syakapor ia ki jingkenra ia ki trading license bat khang kherdap ia ki dukan bomdon ka trading license kadai ka hop nakabanta jong ki NGO henrei ko para samla ba ye ba piju ye nyakari berkajai benreu ba pi IT yalade naga benta kari empat kejait benriu tolong ki bajai-jai hakan mensim toyale daki jing start toyale daki jing slur toyale daki jing syampang om banyale dakabor jong kakti pila i syaden ki kam ki jam pila i syaden ki ying kasam pila i syaden naga benta ka jing halade pimi syakmat kabenta banyada ya kari bat kajai benriu pikloi ban sya ya kijing ya ladi henrei kawe ngakwa ban ong toyale da kijing start bat kijing syampang om banyale da kabor kabayo le si kan wan ra penban da kijing kta yangi ki parado ki parasnamhi kendiat habanga perkhat sya ki pulit ru kidei ki briu jong ka jela lanai lada kidei ki bar jong ka jela kidei jong ka sorkar kadei ka jongi te kumta ngabu ya ke jing kerpat ha ke jing yada lanai ka duti ka jong pi sngau bha toda perkhat bat toda pikir syua ba pin betai ya ki tiergas yo lese kakta ya ki we kumba jia menin kakta ya ke we kedukan bat ya kawe kabala armet badon hang to dukan lada JAA hato ki pulit ki don ni em kaman simbrio lani lada ki sit tirgas kenwan ra ya ka jing kta lani ki jing jon nak benta ki khun samla ki bayang rasong ban yada ya ka hok hato pisngeu kumno hang ni ngaong to yang batole ya ka duti kumba pi la sya hukum henrei to da perkhat kedai kecing sengau ke jonga bat kecing kuak ke jonga bangan penpau lane bangan keren ha kabaya dei bat menin kesngi kecing jah lada pis ngau dei sa shim yaka lada pim sengau dei ru sa kentat yaka om lele henrei ka ei ka bangang kuak ban penpau kadai ka kamram ka jonga kublai shibun sa ai ki comments ke jong pi khnang bangan sengau thu
vai. E aí, Lula, pega. E aí, stay. Here. Here, stay.